Kane ka dei ka story kaba sngewtynnat ha juh ka por bad kaba sngewsynei ruh ha juh ka por. Te ka jingsdang jong kane ka story ka long kumne. La don kawei ka longïing kaba don 10 ngut ha kata ka ïing. Phra ngut ki khun bad ki kmie ki kpa la long 10. Te naduh ba dang rit haduh ba kin dang rangbah, kine ki khun ki la long ki khun kiba ïeit, kiba ïamap, kiba burom iwei ïa iwei pat. Bad kane ka jinglong jong ki ban ïeit, ban ïamap, ban burom markylliang dei lyngba ka jingsneng ka jingkraw jong ki kmie ki kpa jong ki naduh ba ki dang rit dang khynnah. Bad kane ka jingsneng ka jingkraw jong ki kmie ki kpa khlem da sdei la rung ha ki dohnud jong kine ki khun baroh phra ngut shipara. Dei ïeit, dei burom shisha iwei ïa iwei pat. Kim ju don da ka kyntien ïamai, kyntien ïania, kumjuh ruh kim ju ong ma me ne ma pha shipara. Ki dei ïeit, ki dei burom haduh katta katta baroh shipara. Te kine baroh khoit ki la long shisha kita ki khun ba tip briew tip Blei, kiba lah shisha kiar rai maw rai dieng na ka jingsniew thala jong kane ka sla pyrthei. Te katba nang ïaid ki sngi ki por, katba nang ïaid ki snem, sngewbok uwei na pdeng jong ki khun ba hynñiew u la kymngop ha ka kiad. Ha ka jingïalang lok bad kiwei ki para shynrang ba ki kiad, ki la pynbor ïa u man ka por. Ha ka snem nyngkong ki la pynbor ïa u, um shym treh, bad kumta ter ter ki nang pynbor, ki nang pynbor ïa u, tad haduh un dang ngop ha kata ka jingdih kiad. Bad kine baroh hynñiew ngut shipara, kumjuh bad ki kmie ki kpa, ynda ki la tip ba une uba hynñiew na pdeng jong ki u la ngop ha ka jingdih kiad, shisyndon ki la dom ïa u, hynrei ki la sngewsynei pat ïa ka lawei jong u shaei kan poi lada u ngop ha kane ka jingdih kiad. Te kumta ki la sneng, ki la kraw ïa u. Khamtam ka kmie jong u ka la ong, ko khun, peit shane, peit ki nuksa jong ki hynmen jong me. Naduh ba ki dang rit ki kohnguh ïa ngi ki kmie ki kpa. Kim ju dih ïa kata ka kiad, kim ju ngop ha ka jingsniew thala. Namar ki kohnguh ïa ngi ki kmie ki kpa. Me ruh me dei ban kohnguh ban ym sailak ïa ngi ki kmie ki kpa. Te une u khun u ong, oi mei. Bad kane ka kmie haba ka ïohsngew ïa kita ki kyntien ba une u khun u kohnguh, ka la kmen namar ba ka ong, un sa kylla namar ba u la kohnguh ïa ki ktien sneng ki jong nga. Hynrei kata kaba sngewbok tam ban ïa une u khun ka long ba um shym lah shuh ban kiar. Wat lada kane ka kmie ka sneng ka kraw ïa u ruh, hynrei ma u pat um lah shuh ban kiar na kane ka jingsniew. U la kymngop bad ïaingop ha kane ka jingsniew. Te kine ki hynmen ki para jong u, ynda ki la tip ba um lah shuh ban kiar na kane ka jingsniew, ki la pynlong kawei ka meeting. Baroh hynñiew ngut shipara ki la pynlong kawei ka meeting da kaba ki ong, ngin leh noh kumno ïa une u hynmen u para, une u hynmen jong ngi, kine para. Kumne para u, ki hynmen pat ki ong, leh kumno ïa une u para jong ngi. Namar ba jingdih kiad jong u ka la pynkhamraiñ haduh katta katta ïa kane ka longïing longsem. Namar kane ka longïing longsem ka dei ka longïing longsem kaba don burom. Te tang namar une uwei ka la wanrah ïa ka jingpohdor jong ka ïing ka sem baroh kawei. Te kumta ki la rai ba shisyndon lada um kylla yn beh noh na kata ka longïing longsem, ai un shang, ai un kri kat shaba u mon. Bad kumta da ka jingïa mynjur lang jong kine ki hynñiew ngut, ki la mynjur ba kin khot ïa une uba hynñiew ban pynsngewthuh ïa u, ban ong ha u ba lada um kohnguh, un beh noh na kata ka longïing longsem. Bad kumta khlem da pyntip ïa ki kmie ki kpa, katba ki kmie ki kpa ki dang leit trei, kine ki hynñiew ngut shipara ki la khot ïa une uba hynñiew. Bad ki la sneng, ki la kraw, ki la pyni ïa ka lynti jong ka jingshisha ba um dei ban ïaid ha kane ka lynti, ba u dei ban kiar noh rai maw rai dieng na kane ka lynti, ba u dei ban ïaid ha ka lynti kaba dei, u dei ban bud ïa ki dienjat jong ki hynmen ki para jong u, ba ki la lah ban kiar shisha na ka jingsniew ka jingthala jong kane ka sla pyrthei, khamtam eh na ka dih kiad, na ka khalai. Bad ynda ki la dep sneng, ki dep kraw, u pat u la jubab, "Oi, ko hynmen ko para, kata ka jingsneng jong phi ka long kaba da dei haduh katta katta, bad nga sngewthuh shisha ba ka long kaba dei. Hynrei ngan leh kumno," u la ong, "ban kiar na ka kiad ngam lah, bad ban ïeh ïa ka ïing ka sem ruh ngam kwah. Nga kwah ban don ryngkat bad phi ki hynmen ki para jong nga, hynrei ngan leh pat kumno? Namar ban kiar na kane ka kiad ngam sngewlah shuh, ko hynmen ko para." Bad da ka jingsngewrit u la kyrpad, u ong, "To shah, shah ba ngan shong lang, ba ngan sah lang ha kane ka longïing longsem, wat beh noh ïa nga na kane ka longïing longsem, kaba ngan ym lah ban ïeh ïa ka kiad." Da ka jingbitar u hynmen u la ong, "Haduh katta me kren? Mih shisyndon, khlem da wan phai shuh sha kane ka longïing longsem ka jong ngi." Bad ha kata ka por la poi ki kmie ki kpa kiba wan na jingtrei. Kine ki kmie ki kpa ba ki sngew ïa kane ka ktien, ki ong, "Balei khun, balei khun, phi beh noh ïa u bapli? Sneng khraw shuwa ïa u haduh ban sngewthuh." Une u hynmen nyngkong u la ong, "Ngi la sneng, baroh hynñiew ngut shipara ngi la sneng khraw ïa u, hynrei um shym la sngap ïa kaei kaba ngi la sneng." Te kane ka kmie ka la ong ïa uta u khun, ong, "Balei khun, phim sngap ïa ka ktien sneng ktien khraw jong kine ki hynmen?" Ma u la jubab, "Oi mei, nga sngewthuh baroh khoit ki jingsneng ki jingkhraw ki long shisha kiba dei. Hynrei nga leh kumno pat mei, ngam sngewlah shuh ban ïeh ïa ka kiad. To map mei, shah ba ngan sah ha kane ka ïing ka sem ka jong phi mei." Bad kane ka kmie pat da ka jingïeit kmie ka jong ka, ong, "Wat phet khun, wat phet, shong sah bad kham pynduna noh, suki suki, pynduna suki pa suki, bad nga ngeit ba nga kyrmen khun ba phin sa lah ban ïeh noh ïa kane ka kiad." Une u khun u la sngewdei kata, ong, "Hooid mei, ngan pynduna, ngan pynduna shisha ïa kata ka jingdih kiad jong nga. Khyndiat khyndiat ngan pynduna noh haduh kane ka khyllipmat kaba mynta. Bad nga kyrmen nga ruh ba ngan sa lah shisha ban ïeh ïa kane ka kiad." Hynrei une u hynmen nyngkong u la ong, "Lada mem lah ban ïeh noh shisyndon, phet noh bad wat kiew tyngkong shuh ha kane ka longïing longsem."